nga dap da ka jingsngewsih kaba khraw ïa ka jingkhlad kyndit jong u Bah David Nongrum, uba long u MLA ka Mawryngkneng constituency. Ka jingkhlad noh ka jong i kam long ka jingduh tang ïa ka ïing ka sem, hynrei ïa ka jylla hi baroh kawei. Nga phah ïa kane ka khubor sngewlem sha i lok, ki khun, sha i kmie, u kpa, u Bah Charles Pyngrope, uba long u MLA ka Nongthymmai constituency, bad baroh ki bahaïing hasem. Bad nga duwai ruh ba U Blei un kyrshan bor bad pyntngen ïa baroh ki bahaïing hasem kum ha kane ka por ka jingsngewsih kaba khraw tam. Nga duwai ruh ha U Blei ba un ai ïa ka jingjahthait bymjukut ïa ka mynsiem jong Bah David Nongrum.